Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Trai Jaka halom Syrman ilaka nong kli bat ki nong rep na ka snong rim menta kasngi ka apu pratrik ubanai jamang arhaja apun riu kilayo ban IT ya ka memorandum ha umintri rangba ka Jylla Meghalaya u konrad ke sangma ha ka jingelang kabalalong ha ka snong latar ke East Giant Hills. Ha kani ka memorandum ki Trai Jaka kilapan pau ya ki jing bat ka jing ki jongki halor ka jing thmu jongka Syrman Limited ban klong ya umaushun halum Syrman ka bahap hapo ka ilaka nongkle kila dawai ka sorkar Jylla bakan penbet chua ya ki jing long Trai ya ka Jaka bat ya ki jing jong ki basha akta shua ban penya chikmat ya ka limestone mining project ne ban pen long biang ya ka public hearing. Na kalyang ki Trai Jaka bat ki nong rep ki kermen scam baka sorkar Jylla lingba umintri rangba kan shimkhya ya kani ka kam bat kan wan ikijing pen bet ka bahok ka bashai bat ka bawan ra ikijing suk hapdeng baro kilyang kilo ongru baha ka jing pen bet shwa ya kini ki mat kalong ka badon kam khnang ban lat na kinu kijing kan at kijing klumar bat kijing ja bas ngosi ha ka than